Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kakasi Students Union narpo circle ha kaprateri ukala lingkot arhajar arpusaw. Ila yuak banyak kendu igbahieng jong u chiang dhar bam kwa hedwaru blay na kyang ubala syap niap dusman hakinong Bangladesh. Ha kejuk popor la yuak ban pendap ya kejing de niam badlit on tap ya kemet ke basa uba chiang dhar ha ulum jing tap ke balang Catholic. Kaseng kala yuak ru banyak kendu ya Rahul Potam ubade uparlok baylet lang ha ketu kesngi ka handriu teri ukala lingkot arhajar arpusaw kabadai kasing sajan. Habakeli Rahul Potam ubalalat na katersim jingyap kinong Bangladesh ulaya thu baro egi belajar ya badio parlok kat ba kinang ab bayo wan kinong Bangladesh bantu kwai hendai kendet lawan shiken hun kinong Bangladesh bergila tombor haga ba kini arngun kimla banya kon bat kila pet uchiang dhar ula klat hashen namar haga jingsha tombor uklem la ban pet bat kinong Bangladesh gila pom dakiwat. Rahul Potam nut syuk banya kun bat komta bansi ban pet yala dia oru layat hu gibriu. Kaseng kapan pau ke jing sngo si baga jing sngo bitar ya kani ke jing le rio klau na ka ba penyap pet ya ka mensim rio klem kidaw. Na kaliang ka KSU kalong baga sor ka jela ling ba ka tenat puden ka di ban sim kya ban penlong ka jing tokin namar na kaliang Rahul Potam ulale ban ujor da ka FIR hatanat kyang. Kinong song jong kitu kitan kam gi badan ni jaka puta kum ke bri kwai ki shongs irit men sim bat kim not shu bandet shaki bri ki shipai BSF badan kaput kim le kim la man te la kam ye ke jingyo rung tu kinong Bangladesh kat ba ki shipai ha highway ki penhe shadam da ka ba penthot ban le top met ki try muluk ki balet bawan kat kum ke jingyo thu ki try shnong ba ki try jaka habagi mut lit bri ki sha pendek ha ki shipai BSF ba shong pahara kat ba kinong Bangladesh ki yo rung wat haba lakir sainar. Kaseng kadawan na kasorkar baka deban pa gitu kisipay BSF badan hasuna perdi bar kaput snong duna umblu barata cera bagi deban let kaput ban pahara amha national highway. Kaseng kalayo ru ban let ngolem yaki bahayeng uchiang dhar bam kwa hedwar ublay bala i no syadin yaki arngut ki kun bat kakurim. Menta na kaliang jongi katukan ingut ki members na ka KSU narpo circle. Ngiwan menta kasi hang ni ha lukyang ngiwan hang ni ha po snong lumsoski kadi ka jaka ka pa ka jingjia bajia man katu si sajan ntutrit mentau panai Januari snam arhu apsau ke menta kasi ni kum ki dikhot jang KSU ngiwan nungkong ngiwan hang ni ha snong tiang mene ngi don lang hang te haying jong ulit chiang dhar upade uparro pastam jongi balasa thambor ha ki khar Bangladesh ha tu si sa jain rutrik kene ka jingjia ka jingsim jubor ya ka jingim jong ulit chiang dhar upade nong snong jong kyang ke bangi kum kasang ngimla ban priang ya kene ka jingsim jubor ka khar Bangladesh ya ka jingim gujong ke menta pat ngidon hang ni ha snong lum soski haying jong ni ba Rahul Potam ubaidon lang kata kasni mau bat ulit chiang dhar maki kilalait sakti ka perkwai rispo bodar kamut lespa mitar ka jingjingai na bodar akti ka jaka bodon ka perkwai jongki te ke gebeja ketugas ni kat kum ka jingthu jong i ba Rahul Potam kat ba kidang thumu ban ap yo don ban tu kwai namar kini kita ka por pala i kwai te ka jarang khat ka jingcha thambor haki kunhun jong ki runar ki trangsam ki khar Bangladesh te ublay ula pala im ya Rahul Potam ulio ban phet ban lai na ti ka tersim jong jingyap kat pa ulit chiang dhar ki khar Bangladesh ki yo ban bat kila pom kumba pom ya kimba kata ka jingle dusman kata ka jingle jong kene kiriu transnam ka ba kasang kamla ban priang te kum kini ki jingjia ngathrai pi bro pi kenmo badang kini ki khendiat banai lai na saw banai kum to
hangte hapo donaskuru kala jia ka jingjia ka ba we kalong kemi ba sau pesan stem kata kala sya thombor kala sya penyap haki khar Bangladesh te ikan mau waktu kupor na kaleng jong ki traikur tidak banbu ke jing ujor ka FAR hangte hapo polis patrol pos ang ne hamkiang te ngimtip hadu kanu ka tanat polis kala simsya kene kam marka kum ke jingtip jongi hadu menta tempat yo ya kam ya kita ke badong ti ban penyap te long ni te kene kala ka jingjia kala long ke bapen sujar ya ki nong song sakane ka thain bapli ki badon ya ki brikwai sakit thain kaput te kai ka jing doa na kala yang jingi kum ka kesu namar yo i ba ka jing sa thombor ba ka jing sa le don bor jong ki pra pasnam kham tam ki ki pasa thain kaput te na kala yang jingi ngong ba ni doa jur na ka sarkar begitu ki bisep ki ba phibo hang te hapo sona pordi hajingkeng langta kitu ki bisep ki ba phibo hang te ha khap chnong dona ba khap chnong ratasara ya kitu ki bisep phide ban sim ka sarkar ka de pagri ano ban lebu sinisa kaput bakin yo ban yada ya ki trai chnong ki trai trai muluk na ki jing tha thombor man kapor hakiru transam ki khar Bangladesh namar ka jingdon jong ki bisep hangte hapo sunapurdi ka jingdon jong ki bisep hangte hapo sunong dona kaput ratasara kamdon jing kalong peman kum ka jing pentut ya kayeng jong perok pasnam jongi ki chait le tomat barbor ya ki perok pasnam jongi ki basa sai kaput ki ba wan ban khai pateng ban pendap ban pembiang ai ka jing kasam jongki te kalong ka jing thut te ngirawas ndon na ka sarkar ba pin karya no kita ki biasa ba phibu highway pha no ki sipo badar nang bakin yo ban para ya ki nong sang song jong kari India namar ngi ki nong sang song jong kari India te kumnu ini sa penyap hakit riu transnam ki ba na Bangladesh kumnu kita ki khar Bangladesh ki yo ban rung haba don ka jingkar sanar te kata ka peni ba ki bisap ki ba song hai kaput ki ba song para ka kim don jing kim sham la i trai ba laki yo iya git khar Bangladesh ki baruru kim trek ban kam imat te kane ka jingle kalong kumba i nyobeng nyopo ya ka yingi ki ritpai ki basong sini ka thain kaput te na kaleng jingi shan ngin lai ai jingtho sai ba preston song i bre di sem jong jala jingi betna i babat ya katnat hom nangta ngin i kendur ya DIG manikran ne kam bala kunu ki perok basnam jungi ki basong sini ki thain ki de ban yo i ka jingira to biang te kumban su kentho kan diat sama bangan pengkut ya kasih keren jong na perkemau sepi ki perdok pasnam ki basong se kita kaput namar ngitip ba pia don kata gaji khi mo gaji khi bat ki khar Bangladesh khi kaput te ni na kalian ni kentu khi ba philong ki bahusia namar pek hoi ngimla ban khang ya gaji ya khi jong phi namar pion kam ya ka jiyo namar ban pendap ya ka jingasam andai philong ki ba phide ban ki ban husiar om ban ya lam ya ki khar Bangladesh po yin po sam po song po thau da pi khi kata kurkam khanang ba kan ombu jingma ye phi hi la sai sing nama phimde ban sini ai kini ki khar Bangladesh phide ban long ki ba husiar kata ka khi pateng je phi phimde ban penju penjan ban yalam sindon yaw ro khar Bangladesh po yin po sam jong phi kene gading ka jing kentu ka jongi nama phi i bana ka por sapor ku ki perok sam jing ki sa penyap te philong ki ba husiar khanang ba nang ni sikmat kanom jasu tena kalian jingi ni ai ka muslim ai bor muslim jai pa Rahul Potam ba phimde banting nama pilai bantre sala ka jong kam phimde banting phimde balong slur te bat kumjuru ya ilit siang dhar na kalian jongi kum kasang ni penpau ya ka jing lam meneng le ban kendu ya i bahaya ngasam jongki ni yo ban yarap kat to kan ne pli te ngi lai jing suru iki ba phimde bandu jikman au ble ondor kat berkayu kasam ji tanggen iki jingkran publisibun mach perang keluar kali